Ka Solaris Bangalore ryngkat bad ka Saint Joseph Educational Services Shillong kan pynlong ïa ka seminar ha kaba ïadei bad ka jingleit pule MBBS shabar ri ha Shillong Club IGP hajan DC Office ha ka 27 tarik August 2022 naduh ka por 11:30 shaneng bad yn ym donkam ban siew ei ei. Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki nongïalam jong ka Ri Bhoi Youth Federation Western Zone ha ka sngi Thohdieng ka 26 tarik Nailar 2022 ki la mih shakhmat ban dawa ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ba la ïalam da ka National People's Party ba kam dei satia ban nang leh bakla ha ka jingïapynbeit ïa u pud u sam bad ka jylla Assam ha ka wat kaba ar na ka bynta ki hynriew tylli ki jaka ba dang don ha ka jingïakajia pud hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u President ka seng u Bah Active Pator, President, u la ong ba ka seng ka dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban wanrah noh kham kloi ïa ka Civil Subdivision ha ka thaiñ Ri Bhoi Sepngi na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah. Na ka liang jong ngi kum ka Western Zone, na ka por sha ka por ngi la ïa pynsngew hi ki lad pathai khubor ha kaba ïadei bad kane ka Civil Subdivision, bad ngi la ïoh hi ban ïakynduh ruh ha ki snem kiba leit noh bad ïa u Deputy Chief Minister jong ngi, jong ka state ka jong ngi. Te ha kane ka por nga kwah sa shisien pat ban pynsngew pynsngap sha ka sorkar halor kane ka Civil Subdivision jong ngi kaba ngi la dawa mynta la ki phew phew snem. Hynrei haduh mynta kam pat urlong. Te dei namar kata ka daw na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka Western Zone, te ngi kwah ba ka sorkar kan pyntreikam noh lane kan wan buh noh ïa kane ka Civil Subdivision hapoh ka Western Ri Bhoi ka jong ngi. Namar ba ngi, kane ka Civil Subdivision ngi la don lypa ki jaka kiba la propose na bynta ka Civil Subdivision bad ngi la pynbiang ki kot ki sla ki jingdonkam na ka liang ka Western Ri Bhoi Dorbar. Te dei namar kata ka daw na ka liang jong nga nga kyntu lang ïa u MLA ba don hapoh ka sorkar mynta, Bah Sir Sohtun, kumjuh ruh ïa ka sorkar MDA ba ka dei ban ai noh mardor ïa kane Civil Subdivision naduh ki por kiba mynshuwa ngi la dawa na kawei ka por sha kawei ka por, hynrei haduh mynta kam urlong. Te dei namar kata ka daw na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka Western Zone ngi buh ka jingkyrpad ba la kumno kumno ka sorkar ka dei ban pynurlong noh ïa kane ka Civil Subdivision jong ngi hapoh kane ka Western Ri Bhoi ka jong ngi. Namar balei? Namar ngi i ba kum ka Mairang mynshuwa ka dei ka Civil Subdivision, mynta ka la ïoh district. Te kum ka Civil Subdivision napoh Mairang ruh, balei ka sahkut tang Mairang, ngi dei ban ïoh kaba, ka dei ban rah noh sha ngi sha Patharkhmah kein. Te dei namar kata ka daw nga kwah ba kane Civil Subdivision nga kyntu ïa ka sorkar ba dei ban urlong noh hapoh kine ki snem shuwa ka election. Lym da kumta na ka liang jong ngi kum ka seng ngin ym kli kti, ngi ïaid shakhmat haba ïadei ban kumno ban kyrpad lane ban buh ka jingkyrpad sha ka sorkar na ka bynta kane ka Civil Subdivision. Ha kajuh ka por nga kwah ruh ban kren haba ïadei bad kane ka jingpynbeit pud pynbeit sam second phase kaba ngi la ïohi ïa ki lad pathai khubor na ka liang u Chief Minister mynta u la ïakynduh bad u Chief Minister Meghalaya ban sa pynbeit biang ïa kane ka second phase. Te dei namar kata ka daw ngi na ka liang ka seng ngim kwah shuh ba kane ka second phase ka jingpynbeit pud sam kan bakla kumba pynbeit ha kitei ki MoU kaba la dep. Mynta ngi kwah ba kane ka jingpynbeit pud beit sam kaba second phase mynta kan long itynnad bad ka long ruh lyngba ka jingmynjur long jong ki nongshong shnong kiba don hapoh ka border. Namar ngi la ong give and take policy, haba ngi peit mynta ka give kam don. Ka give ngim ju ïoh, long tang ka jingtake beit, ki shim beit na ka Assam napoh Meghalaya. Te dei namar kata ka daw ha kane ka second phase kam long, kam dei ban long shuh kumta. Ngi kwah beit ba kane ka second phase ka dei ban ïasngewthuh lang ïa ki nongshong shnong kiba don ha ka border, ba nangta ki syiem ki raid, nangta ki nongsynshar shnong kiba don ha ki border, ngi hap ban buh ka jingïalang ba kin dei ban kylli ban tohkit ki kot ki sla kiba ïadei bad kane ka khyndew ka shyiap kaba don hapoh border. Namar balei? Namar ba ha kum ha kine ba la dep ki kot ki sla ki dei Meghalaya, kumno ki lah ban ai sha ka Assam? Te dei namar kata ka daw nga kyntu lang ïa ka sorkar ba ïadei bad kane ka second phase ki dei ban leh ha kata ka dur ka jingïasngewtynnat, ka jingïamynjur lang Bad kumjuh ruh nga kyntu ruh ïa u MLA MDC jong ngi kum ka Jirang Constituency ba kin ïasyllok lang bad ki nongshong shnong shuwa hato ïa kane ka jaka la ibit ne em ban leit sha Assam, kane ka jaka dang ibit ne em ban wan sha Meghalaya. Te dei namar kata ka daw na ka liang jong kum nongïalam jong ka RYF Western Zone nga kyntu lang ba kane ka MoU kam dei ban fail kumba fail ïa kitei ki MoU kiba la dep. Te kumta nga kyrpad ba ka sorkar kan leh ïa kane, lada ka sorkar kam nym lah ban bud lynti halor kane ka jingkwah jong ngi, ka mut ngi na ka liang ka seng ngin nym pdiang da lei lei ruh.